kajing mom dan shu ka shong suk shong san hapo ka nong ba shlong ka bala pen her sagi ba bun ki ba da ka ji olat man bu bom kum bala kam da ka seng bala sakhen be an ka new trap national liberation council ha ka sarkar ka dei kajing mom ler kam jong ka tat sentiat jong ka sarkar jala ya ka ne la pen pau do meli ka umroi habai krem bat kila pathai ku bor u mla ka all india trinamool congress na umroi uba george bi lingdo ulo ong ba ka jing bu bom badang sian khandai lat kam dei shu ka bang thamai re ka dei ka bala ja bun sian ma bat tang hapo ndrik banai ki don kijim thai bom shakaleng ki chaka bat kum kinong ilam ki so kya ha kani di kasin ka basan musu nomor lightly ki betai southly ki betai ka way hapo ka way ka karkhana cement ka way hapo ka police station hapo clear balai hapo ka laim khra basaw hapo office yo MPP baklam betai ba basan de ni hapo police bazaar te ka ikaba ni ikalong ba kani la jia kha matang hapo ndro banai banwan kum santli ki jingtmu ban pen betai akaleng jong ka jela ale syari ke ka bangi kum ki inong yalam ni sokhia ba ke ka ba susi pat kalong ba ndala ra e ni labat bangla kren je sarkar pat ki babun ba ki persyang yang bakani ke dei ke jing bam lerkam jong kita sentiat jong kam sarkar din nakaleng sarkar ni ibaki ong ba kendai sin lala bante lakam bakala tang sisin baki beri ki wadaw ni tak sisin teka bomot ba sisin lada kajia makna lada don kejing klat jomu nani jomun sa jomu monu ban sime kejikit kli kata ka berim ko balada ka sarkar ko ombak dan kendai sin kita kejing persyang betul betai teka bomot ba ka ri jongi kam shan chukai mur kidon kita kejing tu ba kendai persen dan kendai sin kita ke ba mur kini kiseng dan no ke sastang mun ki kli biang ba ka sarkar ketip bagi kile no ke samun ke biang bat ha kini ki banai ki bala de mau ka sarkar ko omba mdan gum kata pindakan mau ba ha kini ki dorbar ki bala de ru abangi kren bangi omba ki sedang ki seng dan no ki sedang ban ki kle biang hapo kejela na kalian ka sarkar kam sim kubur kata ndai menin pada ke statement na kejing kren na kalian sarkar pa omba kendai persen na kalian kita sentiat ki lala ban de lekam kaba kilala mentai lakam ikum kita te balik kim kempat kita kibri di bamut panwan ra ikum kata kajing pentut ya kasung suk sengai hapo kejela kajungi nomor kidon la dadon kita kajing temu di ban kami kita kibri te kemut ikini kemo mentaru ngi iba ada piladon hi sisa kata kajing persyang kaba tikna kaba ikani kaba betai sansien patru mo balik ki kamla ban kami kita kibala depan dengan try kadang don sibun ba kajing teko ha kajing peniai ya ka tras setiap bar khamtam agi officers ki bagi dei ban pe bar khamtam nakaliang sarkar bagi nong elam bagi dei ban penmat no ikini ki bajia sha bagi nang sniu shu akam